kajing enti ban pesuthu ikipat ba shikaleng halor kajing shngan ban ais nam kabalong kawei na kilat ban aiting imbiang yikito kibadon hapdeng kajing kutlat kibadon hapdeng kajing pang jing shitam bat kibadon hapdeng kajing sha sumar ikong lukre sha shulai ibade assistant director voluntary blood donation kamekalia AIDS control society bat uba alpius khar ubade vice president joka aiting im voluntary blood donors organization kilami biang shikmat ban pensyai haden kajing mi kajing atatin na kipat ba halor kajing bom shngan haba ais nam ha kajaka ais nam landiki blood donation center Blay shibuni pibara ka kateng jonga de Gresha Mary Shulai gade no office joka Meghalaya AIDS Control Society but try ko assistant director joka voluntary blood donation te metak se ko pensyai fikin dia chapang kajing ais nam once go ha kita ki kendon ki ba manu bala ban ais nam bat ki bri ki ba kom no ngila ba ki ais nam ti para borbon ki jukali yang amo ka no sen ha ka shisnem ki la ban ais nam kata ka de ye na menta ki shenrang ki la ban ais nam sau se chisnem kamot hadien lai lai banai ye ki kentei ki la ban ais nam sau lai sen chisnem mot hadien sau banai ti ki chukaliru ba ki bri ki badar yang jingpang yang HIV nani kini ba yo STD STI but ki we ki jingpang mo ki ba kum ki ba pang diabetes hypertension kila ni aman Islam te kata ma pa ban pensyai ba ki bri ki badan yo yang HIV STD STI kem la baken Islam ti kini ki ba pang diabetes ru ka syang na da kini ki bri ki ba dan kam insulin kem la ban Islam kini junam kinum laban Islam but kini kiba don BP pat wala kidi dawai BP ru kila ban Islam hoi tang bahag kapor ka baki kwa bakin Islam ni hap thau shai ka BP jongki lada ka de hapo ka tu ka normal limit jongki kila bakin Islam ti ki judon ru bakali ba katno ki shim ya ka snam no brio pa ba Islam ya kani ka shong lu haka jingkhia jong brio te kamot hapor mo fi Islam ki ship lai spa san phau ml lai sau spa san phau ml mo ka balong ha nama ka met jong brio ngi dan tam san hadu andru liter Islam haga met te nakata pan ni ship tang lai spa san phau la ni sau spa san phau ml te ka wei ru ka bon ha gi baju kali ba hadin bangila dep Islam ngila ne em bangin trekhia ngila ne em ban exercise kham tam gi khana samla ni gi baju de chajim ti yakani ruang kwa ban pensyai khandiat ba hadin ba Islam bele barabor ngi juang yaki bakin shong thai chwa khatsan ar minute kata kalong nomor bakamet kadon kam kain bakan shong thai chwa mde masan Islam ba kini trekhia no kila ban tre hadin bala dep Islam hendre một khandiat kenta ki haban shong chwa ti kham tam mars dep Islam ne khatsan ar minute ki habai ban shong thai ti ngi ju om barabor moi kini ki brigi ba Islam hadin pala dep Islam mod ha ka sngi hi ka bhai baki kya na ka jing trekhia la ni na bakan le gi exercise mo gi bakya namar ka talot ka met ti mod ha ka sngi hi baki Islam ka bhai la da kila ban kya hinde kam khata pat ya ka met ti kila biang ha ka si ka bobut pat ban le biang ya kita ki ke baki kwa ti ka we ru ka jingkali ka ba hi jukali bha ka de ba ki breu ki badi secret kila ne am ban Islam hoi ki bring badi secret kila bakin Islam tang ba ha kapor bala dep Islam ban ki de ban kiar kum tulai kenta ai bakin di secret kinum la ban di secret hadien kalai kenta ki sala pat bakin di dakikwa but ka wei ru ka de ba bon ha ki she sung thu bakla kani shwa bakin Islam ki mut bala da de bandi ba kita kwa bandi kya du kalom em kata ngim la hapo ar husau kanta shwa pin Islam mut kim la bakin di kya kim la bakin di kidawai namar kani pat kam kasnam kanum bhara da ngishim mat ngim jula hidu bangin shem kasnam ndau nu brio shaban wan Islam u di kya ani di dawai sakawai ru ka jikali babun bha ki jukali ba katnu ka jikya ubrio di bandon hakapor bo Islam kani kalong ba hakapor bakin dawan shakti blood center balengi ju ong ba yaki bakin hap thau shai ka wet namar ban shim ye kasnam no ubrio udon kam bandon sausan kg shajrong timur hapo ka sausan kg ngin jula bangin shim namar ba ubrio utalot timur sausan kg
san kho ki ji sheneng ki de ki brio ki babiang bakin ais na ti ki we de ka jingkali kalong ki brio ki badi dawai ki yo ne ban ais na bandi dawai long dan ki brio ki baki pang biong kle ki di mo ki antibiotics kom ki aspirin ki kum kini ki jai dawai minum la bangin shim ha ka to ko pon de ki long ho ai ban ais na hadin te mot kim de pat kum bang la patai mane ki brio hi ki ba kwa ban ais na mot ar sau kanta shabakin ais nam ki di ban kya na ka jing di kya ki di ban kya na ka jing di dawai ki di balong ki baklan knang bakin dawan ais nam ru kanung kata ai ka met ka jongki bat ka snam kanung ka bakho chobangin aya ki nong pang hoi wala da ngile ek ta ki test ru hinde kane gade ke ek baki di ban tip shabakin ais nam timut ki brio hi ki badi dawai kim long bakin ais nam te ki brio ki ba di dawai bp ru ki long ban ais nam hinde ha ka to ka por pat ni hap thau shoi ka bp jongki lada ka long normal kam le ti bon ugi jukali habangi ais nam ngiyon em kum ki infection namal haki blood center ki don ki bon ki chutieng mo yakini ki thanya ki pedon kam yakini ki blood bag sekitu ki ba kas ka bangi bo ya kasnam ki pla mo kumi kita ki jukali hi hoy ti nga kwa ban penshai khyat ba ki brew ki bawan ban ais nam ki num yo infection dali leiru na ka jing ais nam namar ba ya kasnam hi ka bangi shim na kiru shwabingin ayu nong pangru ni habangin desra ti kita ki jing pam ki bangi test ka dei ya ka hepatitis B hepatitis C HIV ka syphilis ka bangi ong ka sexually transmitted disease that is sexually transmitted infection bat ka malaria ti haba ubriu hi ulat na kita ki jing pam timbot ka snam ka long ka khoi kan shwabingin aya ki nong pam ti bat ki briu hi kim ju yo pat I kita ki jing pam na ka snam te lada ki wan chi blood center kem dei ban tieng namar ba ki tiar gi bangi pendan kam ha ka por ki ais nam ki long ki ba khoi mod ni pendan kam thamai bet mde de ki ju ti anu ru ki bawan ais nam mod we ubreu yo bet de ka blood ba ka ba thamai bat ki tu ki thanya pendan kam ru ki long bet ki ba thamai ti la ju don ru ba kalimo nila ne em ban yo ha ka por le kham tam ha to ka por corona kaba ngida janjar sha ki blood center namar ba kaduna blood kasnam ti ki bri ba kin wan ais nam mas mo bhasha ki blood center ru kim yo ba bli ba kin mi na yen tingi ha ban sugar pa te kum ha ka tu ka por la ju don ba kali ba kham tam ne namar ba ngi ha ban ya bo dia ta ki don ba bo da sarkar mo ka to ban ya jingai ni iwe nam ta ba ngi ha ban le ki test ban tip ti ki ju yo na em yo tau jing nyang jing pang corona na ka jing ais nam kum kata ka kia sugi paju don hado minta hakato ka por ki brio shop kin wan ki blood center ru ho ki labut ita ki kendon bal abu ka sarkar te ki lale ita ki test bat ka blood center hiru kalong ka bakhoi hakato ka por namar ba ki habet shop kin ais nam ru ki habet bakin penon kam de ki sanitizer te bat hoi ni hado minta 4 judan ban ong ba ladon menu ban yo corona na ka jing ais nam ti kila judan lu bakali bahatu ka por ki blood center kilong em ki basngan yu brio banwan te kata ru hoi ngala bangan ong ba kalong ka basngan ha ka tu ka por namar bangi krampat judan ru ka case bat kumbangala batai hi ki blood center ru ki kilong ki bakhoi bat ki ba biang hi yu brio banwan aisna te nga shupa ba kentu ki brio ba ro ki badan ka mons ngobha banyarap ki we makin wan chi blood center khamtam hani hanong po kadon ka civil hospital blood center hani kadon lada phi kwa kumnum no ban islam lada hadin habot phi rai phi islam sngo bha wan chakmat da kamwan sngo bha khlem pen bor khlem jing yo nong wan ban yarap ban ai jing em ki we namar shi unit ka snam jong phi kala ban ai jing em hado lai ngot ki bri poblaci kublai pibaro ngade wa alpius dekhar ngade vice president jongka IGM voluntary blood donors organization but nakalian jongka seng ngape tru ya ka riboy borok kowe te kendian ngadon kumba phile asno ba nakalian assistant director jongka Nuclear Ice Control Society ila pensyai halor kajing ice nam monsu wa te kendian ngadon ban pusno hapi ki pipe nong song khamtam jong kane ka thain riboy district borok kowe ba ngimdei ban shifting ngimdei ban sir ngimdei ban sngap ya khubor khamsaya ka ba ki penting ki brewi phi
ngin mi syakman ba ngin ai sung baha ya la kasnam ba ngin yo ban plai im ya kamen sim jongno re jongno ke namar ba kumba ni na kinong song snong jong ka thain rim khoi ngi de ki badon bok ba hangne po no po civil hospital ka don ka pulak sentar ka ba ha kano ko por ngila ban wan hangne ban ai sung baha ya la kasnam te ngadon ban kentu ipi iwe ba sung baha yesim khelem ya kane namar ba nginum dei ban shifting kanuksa ngan IP ba ngadalade ngalade ban aisnam khaksausin hadu benta ngasanya klan kumbalong lem kiwei bat ngala ru ban rep ban riang namar ngaru ngadai na kalonging jong kinong rep hi ngala ban rep ban riang ban tre ban kata kum tre lem kiwei kamdon kano kecing kata kumba yo lese hiosno ki khubor na ki breu kumne kumtai ba ki ong ba hadin ba phila adep aisnam phila ban tolot phila ban kumne kumtai em kamdei kumta ngala sem melade ngala don ka experience ka bala khasausin ngala adep aisnam am judon kano kecing tolot ne kano ka jing sumphera ka men jonga rei ngarang yo man ya ka jing sa jing klan bat jing ko jikhia bat ka jing mentoi ka bakong san e ndai tang nam ta gitu kinong yo ya kasnam jong kinong pang ki ba yo ya kasnam rei kade khamtam ye ni ru ki ba ni se ais nam na ka por sa por ni yo pha ka jing mentoi ha ka ba ni yo no ya ka ta free medical check up nam ta de ka jing mentoi ba ni yo no nong ya ka jing ko jikhia ka met chuni namar ba bele ni long kumba ni penmi no ekas nambarim ngi yo biang ekas nam ka pathma ya po kamet chungi ta ha ta kom na halajong ka jing snau jonga ka jing sem jonga bat ki perlok jonga ki bangi adon lang hakne ka organization ru ki don ki bala ais nam hadu arpau lai prosin ru ndrei ki trei kita ki sat ki klan kumbalong lem ki bai unju don jing pher e te kowe ki jing karpat biang sa hisin khamtam ya ki nong snong jong ka than ri boy bro kowe ba nin dakabang nino senyang ya ka jong kasnam nila ken ban yarap lem ya kiwei bangin ailem ya kata jing im shakiwei ba kinnom khmi lenti banda mare banda liwat sharum saneng ya kasnam ha ka por ba kidon kam tengah ketu epi kinong song snong baro bangin yami shakman bangin ya ai sung bahaya la kasnam khnang ba ninla ban pendap penbiang ya ka jing don kam jong kasnam hapo kane ka civil hospital jongi ba khnang ba ki ba pang ba shitom ba la don kino ki jingjia ki ba je emergency yang so no kum ki accident lene kum ya kilong kemi ki ba kha la ki don kam ya kasnam ba kin nom du no ya la ka jing im tang na ka daw ba ki du no ya kasnam ta sa shisin ngai khuble phi baro bat na karpat ru khamtam ya ki khun samla jong ka thain ri bhai ba ngin mi shakhman da ka jing slur bat da ka men sim bangin pekat bangin yarap ya kiwei bangin ailam ya taka jing im nam ta jong kiwei kubesubun